Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Shisngi hadien ba ki samla pule ka skul bah North Eastern Hills University Student Union ha ryngkat bad ka KSU NEHU Unit ki la pynsangeh shipor ïa ka jingshah jingit lyngba u Chief Medical Officer, ki la ïalam ïa baroh kiba shah thngan ban leh ïa ka check up ha NEIGRIHMS. Ha kane ka jingleit ban ïalam check up ne ban leh examine ïa kine ki samla pule, la synran lang ruh u General Secretary ka seng ki samla pule Khasi Student Union, samla Donald V Thabah, nalor kiwei pat ki dkhot. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u samla Donald V Thabah u la ïathuh ba ka jingshah thngan kaba neh haduh 16 sngi ka dei ka jingïakhih shah thngan kaba jrong tam hapoh ka jylla Meghalaya, bad u la ïathuh ruh ba jan baroh ki samla kiba shah thngan ki la hiar bha ka jingkhia. Sha ka jingïalam kam dei na ka liang ka jong ngi. Ne ka dei ka jingpynbeit jong Chief Medical Officer na ka NEHU. Ki la ïa kren director haba ki khynnah donkam ïa ka check up na NEIGRIHMS. Ngi na ka liang ka seng namar dei khynnah ka jong ngi, dei ban siew ban wan ban synran ban peit lem ïa ki namar don ryngkat ki naduh ki sdang shah thngan. Ki wat mynta ruh, ba dei ban peit ïa ki ruh ngi don ryngkat. Namar phi i kane ka jingshah thngan mynta ka la pat 16 sngi ba la trei, kane ka jingshah thngan kaba jrong tam mynjur ïa kiwei kane ka jylla Meghalaya. Te nalor ki dang khynnah ki shibun ki la ïoh ki jingpang ki doktor, ki shibun ki la poi hospital haduh RCM ruh ki wan shah thngan biang. Te kum u samla Sandy ruh, kum jingbatai ki doktor ruh ki la don stomach infection. Te baroh ki la hiar ka shini, ki la hiar ka blood pressure. Te hynrei doktor ki ong ba lehse ym don, ym dei tang kane ka jingpang. Lada phah noh shapoh NEIGRIHMS te khnang ba kin wad ïa ba don shakri kri pat ka jingshitom kata na ka jingshah thngan ka jong ki ba la 16 sngi. Ki shibun ba hiar ba ki don ki khynnah kynthei ruh ki la hiar haduh 8 kilo, te baroh hi ki la hiar haduh kawei. Kata te kan shong hapoh ka medicine department. Shaneng ki sa pynbeit ïa ki, ki test ïa ki. Ngi medical officer jong ka NEHU. Te na ka liang ka jong ngi wan ban synran ïa ki, peit ba don ïa ki jong ka.